Haka arpoi terik ujeliu kinong ilam bat kidkot keseng balang Nyotrap Integrated Territorial Organization Hito bat Nyotrap Youth Council HYC Mawkyrwat Circle kila pelong da kejing Shong Kyllain Myngngor hasurok banit DC office light lausang bandawa ban penmi Peit ba no yeki result jong ke District Selection Committee DSC bala sateng na dusnem arjar kat kendai. Halor kini kejing slam ban penmi iki result kini artli kiseng bahalang kila dawa na Deputy Commissioner belong ru chairman jong ke District Selection Committee ban penbena no iki result jong ke examen bala dep house nem arjar kat kendai. Ha kejing lang belingkon kini artli kiseng kila rai ban Shong syak tengan Palau DC office na dapen slam ban penbena Peit ba iki result DSC bedang sateng. Kelale matla bat kelale bomyo skill hakaba nadu usnem ajar kat kendai yakba ki knas Samla jong dong kathan khaptam jong ka southwest hasil kejogi yakba kelaya bantep yakti kepus haba house nem ajar kat kendai nakliang jong ka DC office kelaya ban penmi yakti kepus Henry haduk menta kalong kabasusi yangi kinong yalam jong kiseng boper bat kumjuru khamtam yakinong thapkam kata yaki Samla kentei bat senrang te nakliang jong ke hitoru ila yo mi yo ban mi how pis jo DC lakba asin license hakaba yo kajubab kaba nakliang jo DC ru Shong insapin mino hi Henry menta ladap daki snem daki sausan snem ngim yo I yakata garisol ke jongki baya kaba kinpin mi ha ni kipus baper nakliang jong ka office ke jongki kila deploy kumbagi tim hi ka DC ke agency jong ka sarkar yakaba kan recruit bantep kam ya ki khna Samla haman laki district hakaba ya kani ke DC hi lakri do DC jong ba kane kadai ka message ka ba shai bhana kalyang jongi ladang impat yo ya kano ka message nak nang tei na office DC kane ka jing Shong ka jongi kanom kut tang hang ne hanrei kan sa poi ka por ba hang tei hak khamat jing khang jong phi nin lek Shong shat than hang tei nin lek Shong shat than hang tei nin sim nang ne lada pimpat ai kano ka Khubor lane kano ka jing khot ya kran nam ta jongi ba pin me no kloi ya kane ka risol ngin sim sada ka wei ka rai but cho tang na ka circle hanrai ngin wanra ya ki breu ki jongi na ki son ki ba pher na ki unit ki ba pher na ki circle ki ba pher ngin wanra hakane ka jaka but ngin lex don hang tai hak tendong jing khang jong ka office DC kata kadai ka maset ka ba shai bha but kam te sho tang bangin de Shong Kyllain Myngngor hang ne hasuro hanrai ngin ai sindon da ka jing shat than huntai hado bangin da yo yala ka jong ka hok jong ki khun Samla jong ka dong ka than ka jongi namar la penleng a la perpisa boroshi kata balai pi penleng a pi pen pisa katne ya ki khun Samla ki jongi ki dukhat sang balang bat kumjuru alo ki Samla nang pai jam bat kat ki badon ei hakani ka porum ta ai kublai kulum lang api nam takani ka porum ta kumbat jupen kemau ka dau ka bakongsan ka bang khot e kani ka jingalang ni ka porum ta kalong ba halor kanong rim ka jingpan slam na kaliang ka office jong Deputy Commissioner ban penmi ya grisol ka badai bat ka DSC ani ka District Selection Committee kumban jupen kemau wa ya kani ya ka advertisement ka badai bakan ka DSC ka ba ya ki nam takani grisol kani ka porum ta da dapat penmi na du ka pratarik nom khat pratarik jong nom ba jong sam arajar khandai kejingkeli ke bami mentapat kalong ba balai ke simpor hado arsnem steng laisnem yinom kenya usnem arajar arfo arajar point mark tu pon ngidon covid hanrai menta arfo ar ngin simeu arbuhar apply of south menta arsnem steng balai ba ke simpor kat ni ban penmi tangi result hoi balai ka exam ada ban penilai la kham slam hanrai balai pat ka simpor hado arsnem steng laisnem ban penmi result kani ka long kum ke jingle ben ya ka hok apply jong kinong jong ki Samla nang apply kam apply jam pi balai bangong ka long kum ke jingle ben haba pi pet ya ka tu ka advertisement kawei na ki kinong tu ka long ba ki ba apply ki haban long khatpras nem bat arpun news nem kim dei banduna khatpras nem bat kim dei bantam ya ka arpun news nem ka kum ka sitrik Januari arajar ka khandai te balai bangong ka long ke jingle ben mar pi menta lada
Kisamla nong apply kam nong apply jam. Kila dap lupa ar khnai la phus nam house nam arjar khnai. Sitarek Januari arjar khnai. Tidak kan ikut cikpan selam berpemi result. Khen manta sans nam do arjar arpau arjar puai arjar puar bulai arjar besau. Te kamu bahoy walang ilo ngiyok ka age relaxation ka sans nam manta ki SCs bak STs hanrai pat de. Manta tada ulat dau lupa ar khnai la phus nam house nam arjar khnai. Kabumut ba dakan ikut cikpan selam manta ulat Samla nong apply kam nong apply jam lak kot saka live house house nem live house nem kajing kali nang ta susu kami hatu kini Samla ki bala overage kumta kidang long eligible nem nam ta kani ka kam lada kim long eligible chu mano ban bakli ya kata takada wong bakani ka long kum kajing leben nam ta ki Samla nam ta ka hok ki Samla nong apply kam nong apply jam susu balai bangong ka simpor hadu arsem steng hadu lais nem